Kesengi ke basis pak khatsan, ha ke kerteng ukpa bakun mesia bakut, amen. Kutra Jisu tepen sele engi dak mesia bakut jongi. Kasiti beningkong siki korin, kalenong kabasan. Labna menta kumni badan kajinga syong sang hapdeng jengpi, kaba julap wat hapdeng kiriu pertai. Hana ba ubriu ya syong berkatenga ukpa jongu. Lajar kat taru pilale kemen le ngobha ha kajeka ban kuslai ban wengno ya riu klamran. Mangala ngajengai de kamet ngajanda kamen siem. Bat ngalada bisyar ke kerteng utrai jungi uji sukris ya uta ubriu balale ya kani kekam. Dak baya so lang bat pi hakamen siem bat dakabor na utrai jungi uji su. Ngai ti au ha usoitan berpenjat ya kado jeng u kenang mendup laj im kamen siem jeng u ha kasngi jeng utrai kani ka jing sngo meng jeng pi kalong ka ba ijili pimtep ba kendiat utiat upen siep ya kalenglun barok kawai wengno yo tiat barim bandup long kalenglun batmai kikpu baklam tiat ya ukris ubalong kapaska jengi lala kenya. Kumta tungin ya kawai, om da ukpu barim jong kajing put bat kajing baman, henrei da ukpu baklam tiat jong kajing kuat mensiem bat kajing shisha. Ngalatho syapi haka siti jonga, ban om yalang lok bat kiriu auria. Ngam kren ya kajing ya lok bat kiriu auria haka ni kepertai, ni bat kibakwan lalot bat kinong tu ni kinong mani blai thau. Ban kiar naki day ban syumi no naka ni kepertai. Kabang alatho sapi kalong bapin om yalang lok bat unu ubadon ya kanam para bangai henrei penban uba auria uba kwan lalot uba mani blai thau uba telasi uba buat tanglang ni uba long unong tu himdei banyabam ru bat uba kum uta ubriu ngadon kam ayu ban bisyar kibahabar hatu omdei kibahapo kabalang bapidei ban bisyar Ublain bisa bisyari ki wepat. Wengno ya uri baman na pedeng jong pi. Kaktien jong utrai. Ngis ngongu ya ublay. Hakalenong kabasan bahan riu. Upaulus uhikai lane usneng ki kristan hakorin. Syapang ka akor kristan. Namara hapedeng jong ki. Kabaningkong ngiu lenong basan. Bakadon ka jingaw syong sang. Kaba ampot jiyo sngo wat hapedeng. Ki gentle kabamot wat ki gentle ki penram kum kini ki jing syong sang kum kata ka ka jia hapdeng jong ki kristan hakorin nang ta da hakalnong bahandri ngin sayu iru ya ka makot duma lan ki makot duma khmat kiru perthai kita ki bat ka ba khaddu du hakalnong bahandri ngin sayu I ya ka jingri khu ya la ka jong kamet ba mangi wei pe wei ngin dei ban em ha ka jing auria kini laitili ki ba Paulus uban khia ba kini ki atli ki lenong Hakal nong basan la sedang da ong bala bena ba menta kumni badan kajing syong sang hapdeng jumpi kaba om julap wat hapdeng ki gentle ba wat kabamut wat hapdeng ki ruper thairu om julap hana ba ubriu ya syong bat katenga ukpa ju kabamut kata kala along kata kajing syong sang kaba om bet na ba ubriu ni syong bala katenga ukpa ju le si bala ban ong bat ka kmina ju kani kade kajing syong sang kaba jia kabalang hapo korin ba Paulus umai ki kristan hapo korin Balkam kat bang umayo hakaju kapore uta ubri bale ekani ka kam kam tan tam ki kristan kibale thik la kumba khlam jia hapdeng jengki kibale thik la kumba hakajika ban penrem ya kum kani ka kam hakajika bakin wan khmat ban penrem kani ka kam henrei maki kilaya la kayat thik kumba ka khlam lele baruang kan ni kadai ka jing sarong ka jongpi Kani ka jing sngo meng ka jing pi kalong ka ba ijili. Kani ka jing sngo meng jing pi kalong ka ba ijili. Ka ba mut pile thik kumba kani ka kam kta ya ka balang bro ka wei. Kani pila di ben penrem hakmat jong baro pide ben penrem kum uni ubriuru ya kani ka jing syong sang. Ha pede wa syong kha syong ban ha kitab Leviticus su kadon ka jing hikai. Sepang ki jing ya syong kha ki ba bet ki jing syong kha ki bambet. Kita bakwa asapuli kalau nong bakat pra jong ke kitab Leviticus pinsayo jing sha shu but Paulus ong shu ka ka ba penja clear tang ni khindit tang ni khindiat ba penja clear kani kan sa penja clear lot ek baro khoi kani kan sa wan ra ka jing clear ek baro khoi but hang ni wan ra padai spang
kajing kinya jong ukris halor keding phna ong ba ya ukris balong ka paskha jungi lala kinya ya ukris balong ka paskha jungi lala kinya Jisu Kris uklat akau singi paskha IT yala di baru IT yala di kum ka paskha wa thmai nak benta jungi iwe pe we but shuai kata haka singi paskha haka paskha but kani kajing hawai ukpu khlem thiat kalong nyau singi ka paskha kani ka singi baningkong do haka tu ka mit kin sedang ban bam ukpu khlem thiat but baro nyau singi kin sabam ukpu khlem thiat utiat haka Bible utiat haka jing hikai jung Jisu kumba ulah kerenteng haki senran dah usiar na utiat jung Farisi ba jung start an utiat barabor haka Bible uthau ya ka jinglong jong kapop ya ka bor jong kapop utiat haka Bible uthau ya ka jinglong jong kapop bana kata kada ong ba wengno yo utiat ba pindup long ka ai ka linglun ka bathamai ba pindup long ka bathamai benamar balai ukres Jisu badai ka paskha jungi lala kinya mentang di ban khawai om dei shu da ka jinglong barim om dei shu da thiat barim kumba ka por paskha lani ka por paskha jungki ju haba menta ka singi kisdang ya ka paskha nadu menta ka singi kin sedang ban ba me ka jingba khlam thiat but onum dan thiat haka yeng ka sem jungki pa ba Israel hadu nyo singi lenter ka bomot kin ba me pu ba khlam thiat baro nyo singi lenter but om dei bandon banum dan tang haki jingba wat hayeng ru dei bandon uthiat wat hayeng ru dei bandon uthiat kani ka thau ya ka bor jung ka pop te ha ka ju ka ru kom ru yengi iwe piwe ki kristan ha ka jutang bthmai menta ka tu ka jingle niam jong ka jutang barem la kentiu nam shu shu la pendan buram shu shu la penkat pang shu shu da ka jingyap jung Jisu lo ka ding phna menta Jisu dei pu ba khlam thiat nak benta jungi menta Jisu dei ka paskha nak benta jingi nak ta ka daw haba mangingi simbenta kani kajing khawai paskha jung ukris ngidi ban simbenta ban wengno yang ni thiat barim baro hendrei ban sedang da karukom ka bathmai bengin simbenta ha karukom bathmai ban wengi utau thiat jung kajing bamman jong kajing ko abrai ban kumta terter ngidi ban wengi kita ke baro bat ngin sedang kajing em ka bathmai bat ngin rakhe ya ka paskha ngin rakhe ya kajing knya jung ukris ngin rakhe ya kajing a jung ukris yala di bolong ka paskha jung iwe pe we da ka jing khuj da ka mensim ka bakhuj da ka balat na kinu jing tho bria ha ku dukhat bakhandai Paulus ong kumni ngala tho sapi ha ka siti ba menswa ban om yalang lok bakriu auria ha ka ni ngiu i gumba Paulus ula da tho teng ka we ka siti siki koren hendrei ka bangim yo jing tip hadu ka bangim yo record lan kamdan ha po hangi we pe we hadu menta kani ba ong ngala tho api menswa ban ong ba pinom yalang lok bakriu auria bat mentau Paulus pensyai ka ai ka jingmut jungu ong bang nam yadai banam yadai lok bakiriu auria ta kamot stang ban mi no na kani ka perthai namar balai nginam la alai ki bon ba ki briu ki bayat la ka jong karenti hendrei ka bakham gungsan Paulus ong ba ka jingmut jonga ka long kani ba phin kiar no no briu badon ne ka teng jong para bangai ka bomot balangai jau Jisu bawan nang se kajing slok bawan ban bam lam ban syok yo bentah kata paskha bthmai balong ukris Jisu nong pen em jengi bawan ban bam ban sip ya kamet bakasnam jung Jisu Kris uniu balong para bangai jengi hendrei ba em ha kajing auria ba em ha kajing ko abrai ba em ha kajing lalot ha kajing mani belai tha ba kumta terter ya kum uniu riu auria ya kum uniu riu auria nakum uniu badon ne ka keteng upara bangai ka bomot balangai tang ba tre ban em kum ka jingai hendrei ulong pon ban ba pen tho bria na kum uni phide ban kentai ela jong la ne phide ban wengno ela jong na kum uni menta ka don sakwe ka jingkeli pada hatu ka jing ong tu Jisu wat bishare ki we hatu ka jing ong tu Jisu wat bishare ki we ne wat baru blei unam bishare pi hatu ka ni ka jingkai jong Paulus kalong persya ya kata Paulus khat bakhat akhat lai pun syai ong pe ngadon hok ayu ngaban bishar ki briu basyabar kamu mo ki briu sabar ngamdon ngamdon benta iru ban bishar hendrei namar ba Jisu ong nai bishar kamut dapat de banga menta lane mangi iwe pe we ngile bam yo i ya ka pop ka bajia ha ka kenhun balang ha ka yeng ka sem ho ngim dei ban bishar pun ram yano hendrei ngimla ru ban ngap jar habayo iya ka pop ngimla ban supdiang ya ka pop kajing skap jar ya ka pop le si kala ban yalam ban sa kajing menjur jungi ya ka tu ka pop bat ngimla ban kondun la ngimla ban menjur la ngimla ban ai mensim ya ka pop ne ya kajing le ka basniu kata ka ba Paulus ukran sya hingi iwe pe we
ngimdan kam man bishar penrame ki wei ngimdan kam man bishar kam tami ki basabar ka balangan re habang yo iya ka ka babakla ngidon ke kamram ban ong ngidon ke kamram ban ong ngidon ke kamram ban penbet haka kitab Ezekiel nong yutul paru ublei ong ba ko Ezekiel ngalatung ya pi kumuta unong aphira ya ke jat ben rio lada pi yo iyo brio basnio bat pin ki klam ong ei pi klam lit maham yo u ban mau uyap ngantai pop ya pi ngalabu pi kum kinong aphira ngantai pop ya pi hendrai pi iyo brio basnio pi pilas neng tama ko ungu uyap hakata ka jing snio jung u mau unjat ma pi te pin light namar balai pila pendep ya kata ka kamram nong aphira jung pi kajing ong wat bishar bar kajing ong jong Paulus ba ong ba ngiri ban pej ban num pun sluri ka pop lane ban kentat ye kini ki ba ong udan ka keteng para bangat Henry ki ba im kajing im ka ba khlam akor kamdan kajing ya long persya Henry kadai kajing pen shisha ne ka penjana ya ka e ka ba jisu lah hikai ka ba jisu hiru ong langi puli jisu gospel Matthews long khat pra haba u dukat khat san ong haba upara men para jong pi le bamdai let sneng ya u lada ungat ya pi yalam sa arngut kum kisaki wina benta jong pi ba berkindup yu ong ba ka ai ba pi ong kadai ka badai kini yang sakilang lada sengap saya kita arngut laingut ru khot sai kabalang re lada tre man sengap sai kabalang tre man sya skor sai kabalang ru le ya ku kum uwei naki kum uwei naki mender kum uwei naki gentle kum uwei naki bamdon jinga dei em kata ka jing ong jong jisu na ta kada yang i wei pe wei kani ka jing kai jong Paulus mentah ka wei tang ban sipun kut no ya kani sepang kani ka jing ong bungi ong excommunication la ne kata ka jing syaot balang ne ka jing kentai haka canon law code of the canon law hakani ka code of the canon law kemudian ke batai kidan kini ke jing batai ban og ba kidon ki pop mengingi le si ki bala ban yalam ingi ki ba kini bungi ong inflicted penalties but automatic penalties inflicted penalties but automatic penalties haka inflicted penalties ka bamut la hadin mengile ya kanu ka kam ka ba long persya ka jingai persya ka jing em persya ka jinghikai jong ka tin ublai persya ka ba long skandal bah hadu kata-kata kabalang lesi kelaban ong ba pi ngi habban excommunicate ya pi Henry kabentak ba ar kani ong automatic penalties pada kabamut damar ba pile ikum kini kikam automatically kalalong kabamut omdan kam ba mano ong la taj ya pi Henry pila kam taj hila jong kum kanuksa kanon lo iwei lai Henry sao ko ong ba kitu ki bah hikai baklas pangkajingai heretics lane apostate lane schismatic kini barok haj ki dah kajing hikai bakla heretic kabamut kila kentat hila jong automatically kala long excommunicate kumo iwei lain riunyo kitu ki briu ki ba shim ki sukain komenta kum ya eucharis ban shim ban leben ya eucharis yo ku balapan kentang kum kitu ru ki ha kata kapop kum juru kumjuru bat kiwe kau sakawai ke baham ke syarkai ba ke bajah po ka imlang salang jingi abortion kani ka jingi simbentah ka abortion ru kani ka wei ke ba late da ka kanon lo iwei lai ndai pra ini tang bangin yo jingtip bat ma philap ban pej bhai kani ka slide la la phikwa ban kham yo jingtip ngasu batai tang ita khendiat rei philap ban pej bha bat kumjuru philan puli kani ka kanon lo any ro yo Jesus Christ junam amen Wahab neng to ai ba kacing ka mela ai ngi hau kun chumi Jesus Christ un men chungi ba kading zo kacing e wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya kacing ka men ba kar khu na man ta kacing wan ka hima chumi to ai ba kacing e chumi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na syapo bar yajing tha baro ah kajing kmil ti batikna ya ka beneng betumai ba ka pertai betumai haba adalah job ya ka bo jong kajing senior ka burom jemi kan ting shan chabam jukut to ai ba kajing jong ka jubili kan karsiu biang hangi ki pen grim jong kajing kermen ya kajing terang nak menta kispa beneng to ai ba kani kajing kan pen sapriang ya kajing kemen ba kajing suk jong nong pen em jungi sya satla ka pertai syami ublai jungi ubala ka ku junam kan long ka burom bar kajing ro si junam amen
Kedua putam Jisu tersin ai kemarian gerap jengi Kristen, tuduai na bunta jengi